ki perlu bero ki bala yo mania chimta has election jong MDC apo ka Khasi Hills Council ba kumju apo Jenja Hills Council na sedang syara ka Khasi Hills Council ila yo banin penyeng komba arkusan ki candidates na ki constituency apo ka Khasi Hills Council but na pedeng ki arkusan teli ki constituency nilai yo ya ka jingjob ki South Teli ki constituency kata ka di Monsun Ram nanta ka Jirang nanta ka Nongpo bat ka Nongsken na kwa ba nongkum ni na kalian ka party ni semua bangi ai kublei ya ki baro ki Nongsong ya baro ki Nong Tepbot ya ka jingkersian baki kila ai ya menta ke parti juni for NPP ni ai ke jing kublei i wei pi wei i Nongsong oi ni sotu ba karai ke jong ki pai ba kalong karai ke ba i de ben pediam ba ni burong ya karai jong pai ba de habang ong kumta kumot kini ki parlok saumut ki MDC ki bade na ka parti jungi kin syong hakriya persya bat kin trei ya ka kam ban syakri pai ba ka parti MPP ka imsngi ban syakri pai ba bat kanang yai syakri pai ba haki sni ba ki snem ki banwan ni ada ni soto ba dakawai ka parti ka balayo majority kan sathau ya ka EC apo ka Khasi Hills Council na kaliang ka parti NPP ni ai ka jingkermen ki ba pat ni ai ka jingkit bok ki yang ki umjo ba kin trai ba kin trai minat ban syakri upai ba na kaliang ka parti NPP ngin long ki ba yai kersan ya ki kam ni ki mat ki ba dei ya kumta ka imlan salam ba kumjo ya ka roi ka par jong upai ba abang akren halo ka Jenja Hills Council iso kemen ban pentip syapi bangi yo ya ke jingjob ki khalai teli ki constituency but kini ki khalai mot ki MDC na ka parti MPP jungi kinlong kita ki ban syong haka sokar nane haka jipnya joka isi rengkat da ka bay tre but ki parlo parti ki bay hak jingmot ba MPP ni ai kublei kumju ya ki para Nongsong ki Nong Tepbot jong ka Jenja Hills Prokoi ya ka jikersyan baki ki la ai ya ka NPP bat kumju ni ai ka buram jing ya ki baro ya ka jing jet ya kini ki candidate jongi baki long kita ki bola job mata ka singi ikermen ba daga jing syakri jong ka NPP ha ka Jenja Hills District Council kanang ai shushu ya lahat ban syakri kambha kamjanai ban airu ya kalat ban punpoi ya ka development ha man ke kendong joka Jenja Hills Prokoi